Ngapta soba piki parlok bisnat ban pe yak ke video ha ke channel. Phah mesai Matty Cash Lionel MessiHa shuwa bakapolan kan iakhun pyrshah ia ka Argentina ha ka FIFA World Cup. Matty Cash player ka Everton bat kapolan ulakran lengba ka football daily ha shuwa bakapolan kan iakhun pyrshah ia kari Argentina ha ka FIFA World Cup ulong. Ngalap ha ya ke message show legend players jong ka Barcelona Lionel Messi. Matty Cash ka Everton ulapha ya message Lionel Messi da ka ba utho kumne. It's crazy, isn't it? Ulap tengru da ka ba uang. Ngalayo ban yalekai pyrshah yo Cristiano Ronaldo bat menta kadai ka por nga. Bangan yo yalekai pyrshah yo Lionel Messi. Shushu lawang ngasau tenat bangan yo yalekai lang rengkat bat Robert Lewandowski. Kumban chupen kenmau ka Poland bat ka Argentina. Kahap ka grup C na ka grup stage jong ka FIFA World Cup. Ka Argentina kan iakhun pyrshah ia ka Poland haka sitarik jong benai Desember haka por khat ar laipo am te parlok tang kiri kubor ngin sai kendu aku ipat ke video kublai shibun.